ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Namar ka jingmenti jong Vice Chancellor ka School ba Northeastern Hill University ka Joint Action Committee ka balalam kmat da kinong hikay gibadon ha ka Shatri jong ka Northeastern Hill University Teachers Association kalasdang da ka jinyaki ka ba klempot sngi. Ha ka khalay tarik unay weng arajar arpulay ka kanhon kinong hikay ka School ba nihu kila penlong da ka jinyaki ban sange sim class bandawa na u Vice Chancellor ban Weng Mardor ya u Rohit Prasad u balasyatung kum u consultant. Hagani kasngi Vice Chancellor Uklemdon Satya namar ba ulay syuti. Lasakiru babon na ki kamera kelas ki telilut. Katkum kajing yatu jong Presiden ke JAC uba lakhon kema. Kajing kam jong Vice Chancellor ba ulakhot yakrania ki. Kadai tang haki kot kubor om dakaba udapha ne pentip syaka kenhon. Ulaong baka JAC kasngokia na kabenta ki samla pulie. Nrei kahap ban perkhat dakumno kinyale banom duk kelas than ki kena namar baka eksamen ru kalajan. Kumba pilai kumala ami pokot kubong ila pan benaru ba ni sedang ya ka indefinite strike muntakas ni ka khalai tarik jong benai November. Kani garai kin sim namang ila iba uni visi sim kya. Utho lai puja ya pokot kubor hanrei uang ban keren tang bayaladi don sini. Nado khandai tarik hado lese khasan tarik usim syuti ule se ingim tep. Hanrei uang bang ni kwa ban keren ni de bania keren. Tengi ka jing kya ki jongi muntakas ni ka indefinite strike al along ba nila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki General Assembly ngila le ki press conference hanre unu breu imat umsutho ba ka kamram jong VC u de bandon hangne de ban solve ki problem jong i bandon hangne hanre sim khya ya ka kam suja kleb ekom ne hanre ngi sngo comment ba ka ne ka indefinite strike jong i kalong successful amatas ki namar la jen bar khoi ong mde jen bar khoi 100% kam don basim class ki no hikai ki la ya don la corporate babat ngi mundon ki kena ki bapersya ki tes ki berbu matakas ngiru ki la ayara no khamsadin nama ki suthu ba ki no hikai ki nomsim kelas ki student ru ki suthu ka jing ki kemya ki adon po kelas tama ki suthu ba nomdon ka kelas then baru kaki classroom thli ni la ayat keleng-keleng ne classroom jong ni ki social science ni la po school of technology ni la le ya po law department ni la wan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni la baru kaki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka jak ka ni ka jing yakhi ka don ka nongrim namar ka de ka namenta ka jing bha jong university ni sngo comment shi ka de ba ki simkhya ya ka ne ki corporate mdon ba prasha kalong ban 100% successful kaneka sngi baningkong hanrei kumbangila de ya keren pramangi hapo jang yang ini review man kasngi tamut kat kumata kasngi la sutho kalong kumni la shai kan betang biang te la shai peding sa review yang namal on day to day basis ni ya ele ban review ban sutho ba ni de ban poi sakata ka thong jongka jing thmu jongi namar nimtip UVC lano unwan ka shong hei mata namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imsim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi sutho ka don hi ka jing thut jong i khana khindiat hanrei ka jing thut sipor le se kanora jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan nihu ban bia pen bet igini ki kurum karna banor pon nihu nget skemba ngin ya sha kino hikai ro kini asya ki student ro kini asya but ki non teaching staff kumjo apo ki nga shobangan klet le se kini ki non teaching staff ro gila ya don be hang te apo administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba mde ke me hap sho apo kan ni hunsa kita te ki ya tare mulo la handai kini ki khot jong kan ni hunsa 100% but library but ever a por kho kila asim banta kam don ba tre kam ta ka si kat kum ka jing kap kat kum ka jing call jangi ban long ka indefinite strike mata kasi ngit skemba al esela shairo kan long 100% successful rene ka jo tambang ngatrangan ban bet tangka wai ba uniu visi sim khya ya ka kam jong hukum vice chancellor jong kan nihu ngatra la dare no vice chancellor i kat kene ka jing ya khi ang ne kan sakta ya ka pule puthi ngatra la dare sim shuti ru lawan phai wood
ban keren bat ngi ban ya pan bat ngi hanre usu he tangga keren ha pokot khobor wang ngi don kamar keren ne ubri don chne la da don bri chne ngin keren bat no ngim la balik keren ya ketika building ban hang tai nama habdon UVC ban pau ba kum bangi la sek ngi bor ba uni UVC khain kya ya kene kam VC usu wan hang ni matang mansu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umur mansu le time pass be ne un le krum karam lai phujat ora ki brio na bar khem don an khem don kanun tamut ka bon rai pen pau wit ba new brio le se long fit ban shang ha ka shuki tang ba we le ban pen e ben hanre ni dang ya be sakmat ka jing ki jong ni nge scam ba le se ulada wan pai ni la ban pen be gini krum karam tang ba ka kondon mangila bo kum jo hi ba yo to technical officer udah benweng namar la thung yu klem don an klem don kanon la pen khen lut ki an jong ka UGC la pen khen lut ki an jong kan ni ho nginget scam ba la da one pilot se unweng sang tu se la weng to le se ngin yat ka jing keren sakmat ki nama ka charter o dimas jong ka ki bajrong ni so thu wa le se haksis ngi unum la an pandap hanai ni kwa ka jing kulana leng jong ba haki por badang don udeban I think penting ni kumbangi ka time bound solution mo udeban I ngi ka solution ba hapok kat tu kat ne por ngan pendap way our lai sausan kat badon kijing dawa jangi hare mentau burim don chane tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan pai hare ka jingi ki jangi ka nyap shmat te ngan numla than ban batai nama lasai ngi ngi shong beng gajak punya review ke egla jam ta sni bat ngin kumno kan jayu lasai hare ngim pat rai e kumno ngi shmat nama kane ka indefinite tamut ngim kumbang ka kum kajak ini syang perkhat lasai ka future course of action jungi kan long kumno andrei ya mentahi kadang peteng baya kaneka indefinite strike ngi don kamban perkhat kum kajak no ngi suthu ka jing e jungi khana kumuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu thani kan jing pule puthi jungi khana kam tam mentabala azian exam don kita se andrei ya kata pada ngin saya perkhat dia pok kajak kumno ngile ba ngin yo ya ka jing dawa jungi ban nginum kata thani ka pule puthi tamun ngi strike a balance mo kumbang between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute. Baka demand jongi visi udeman pendep haki por babiang kamtam ka demand bangila bo ko ba hak mado ba deban weng yu tau technical officer bala thung klem don ain klem don kanon ta ukran makana lai puja pokot khoboru upadan ka sithi ba pha sangi mdon ka formal invitation banya kran tingim tep u don jingbu ju perkhat yu haka jabeng jo ngim tep kayat kumno darang ilayo ka sithi nginya songweng ga jang nginya perkhat nginya kran halor kamat kumno nginya sakmat bangin yo ya ka jing jobru hajo ko por ngin wara ka jing songsuk songsanya pokan nihu ban pen yo pen bet ini kurum karam bala don ne la bun bana menta rekan mud dalam umbang hiu Rohit Prasad kaji isi kamtre ya kata ngin ya perkhat di namangi kasyong ladang yo ka sithi nei ka formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban keren ngatrai ka jak kan ya rai hak to kapor kumnu ban le ya kan kam han re ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka hak madot pideban weng lese boro sikatangi ong bayi i ngi menta hak ma jungi ong weng saune ngilaban ong ta te ka syong hangi menta lada ungi yo ka sithi ngi perkhat kumnu tamaga jing dawa jungi kene be kumju hak le do kan don bel le lada ukwa ba un khot keren ngi kwa ba un yo mar persya bane keren ini keren be ba weng saune long kiwi kam ngila ban keren laban penbet da kapor ke bahadin hanrei ban weng yong ne u beri ba phila thungkam kram don an kan don kanun laban khenlut ki anjong ka UC ka model recruitment rule bat ka ni ho rules na thal don kam ban keren la don kam in lej nginong mar khamat ye ya kata ngim salia ya kata namar kata de ka rai bangila asim na liang ngajak hanrei kai ka kar kom keren jongi pade ka shong haka dangila yo ka siting ngin ye shong perkhat bang mat ka jak kumnong nginya sakmat ya kaneka jingya keren badu bisi halo kini kimat bangila bo akmat telong ni pet ta ho lian te ke kata na dei long namal di perkhat ya wa menta te nomor ba lagi pet na ni ke kita na apa menta te ka bahadin ke don ke cinta bahadin wala aman komentar ni keren pe convocation ra susah tek menta last nem komentar convocation te kam tam marking system ro kibun ki kena kiba yo tu nama kamtam lagi department kiba na social science department pun nomor kali kawai kali penkala na sistem bagi menteri kami NEP kila penkala ya ka grading naka from 7 points to 10 points menta te yo kadon no ka long ka cukup correct jongki kala pandon long kina correct based on that 7 point te long ni kepat ki no hikai ro no hikai yo visi bo pet bahas pangkane bo lawan pet belum liberal kalau kumai max kena
long hadu mentah tu gina don dia buat JC. Dan mentah long ya banyak sakmat gina saya don komite buat JC dan saya penting. Ka bengkong dari marking system makin long liberal lah berkumai mas dan mentah kadang ngilabu ya ka inclusion juga neusu representative long neusu member kan haka academic council haka jaga juga students representative. Marah pengipet lagi por gini students representative dia bagi control lagi dia long ban yakran haka yakimat juga kena long kadang lah bagi kinton beda kini neusu representative kawai bagi lah elect ini kena mari students representative ajet based on merit ki based on merit maupun kim tadi kan kibatip ki jingye ki kena dan nanta kadang urga itu juga ka pun revise ya kan weightage ke bayo ki kena educationally backward area kata ki bayo upward admission ki don ki kena ki bayo ka educationally backward area kada ini muntah ki shnong ki bahab ki block ki badan dunia ya kan national level itu naik literacy ya kan literacy jangka national level dah apa impact kita kena admission kepada ada bun ki kena jumi nane na sethan khamtam na sethan riboy extra sales ki bun ki tu ya IBA di nak dawa ke hakam ke impact juga block level kalah he dan lagi nang dani kisnom khamtam shkandam ke surat kepada nang duna literacy din dekum gitu kila do ya kena gajing ya kena educationally backward area weightage dan nata kada long appeal dia ka academic council ru bakin ship kan agenda ya visi bonra kan agenda apa academic council bakin discuss bakin revise no ya kan naka block level bakin consider na shaka village level ka kalau sukses nomor bagi don ki kinai kai passion class dan kilalit na kan alit na kan JSC ban suspension class ko ding tas